Ka jingpule na ka kita pu Isaya nong yathu lupa ka len nong ka bashipo, kad khot san hadu hinyo pat khat lai hadu khat hinriu. Adur lanot ko Assyria, mapi utri ka jingbitar jungal, mapi uding sempat haba ngashla, ngalapha ya u persha ka jait pendriu pakhlem Blei, ngala ai hukum ha u persha upan, uba pendom yanga ban kurub bad ban ket mar clear wine, ban kerdem yeki kum ka jabo halenti shnong. Henry usim Assyria, shem mod satya kumta, shem perkhan kumta ha ka jingmon, pause ulam mod tang ban penyap du, bad ban mat na phang ya ki jait ben riu, haba utrai ula pendep yala ka kam, halor ulum Zion bar halor ke Jerusalem, upen shitom saya ke jingker sarong jong usim Assyria, bad ya ke jingkop hangame jungu, na ba ulaong, ngalale ya kani da ke kti junga ke baklan, da ke jingsta junga na marngalong ubapro jabi, ngala thom ya ki put jong ki jait pendriu, ngala kurup ya ki spa ki hajar jongki, kum umasi kertong ngala penlim ya ki ba shonghen. Ngala yo bad da kakti ya kaspa ki jait pendriu, lakum ya kaskum sim, thik kum ba ubriu ushim ya ki peleng, na kaskum ba la ino, ngala yo kni baro shiperthei, shim don thap nyang pakinthlap, shim don shintur baang ne bapa sim, dei ma ba usdi unkren kop ya unong pom, ne ba kakurat kan kop nang ya unong tadi, lakumba dei uding du uba talan ya unong talan, ne uding teli upenkhi ya ubriu ubam dei uding, ka ktien jong utrai. Kasam kandai pusaw, kad khatsan hadu shipo, khatsaw hadu khatsan. Ki knyot ya ki briu jume kotrai, ki pen saja ya upat jume, ki pen yap ya ki riu kenthei, bad ya uso shnong, ya ukfun swet ru, ki sho yap ki ong, utrai yui, to shimphang ko briu ba anna tam, ko bi tasam lano pin peipang, uta uba labu ya kashkon, hato yosmo, uta uba lathau ya kakman, hato yui, uta uba ai jing sneng ya ki jait pendriu, hato simpan, uta uba hika ya ki briu, hato don jingtem, utrai ino yela ki briu, lendet yela kanong pateng, ngin shem biang ya kahok, ha ki ying bishar, ban ki babet ka do nun, kin kershan yaka. Ka gospel kat kum Matthew bukuit ka lenong ka bakhatway, kat khot arpu san hado arpu hinyo, ha kata ka por u Jisu ulaong, nga aingu yame kokpa ko try, kabneng bad ka kendo, na ba me laburi ya kine ki a na ki bastan, bad ki basyan, bad me la penpau yaki ha ki red ki riang, hoit ko pa me la ibet kumta, ya ki a baro la pen kamti hanga, da ukpa jonga, don ba itu ya ukun, latang ukpa, bad don ba itu ya ukpa, latang ukun, bad kito, hagi ba ukun u iben ban penpau ya u, ka gospel jong utrai.